Te sa sisit pat lembaga ni ka video nga khot ngawer bang apdiang sab hai pi ki long kmi ki long kpa ki khun samla sharang bat kan thei hang ne po ka bri nyau trap ka ai kata ka benta dan ni ka ai kata ka banga siau kwa ban share dan ni ban pasat jingmut lembaga ni ka video isi kan long kom si benta kom ka wei na ki awareness mo namta ki pradok ki prasnam ki jongi namta kejat benru ki jongi bun ki bakali udai uai ban hap batai start dan ni kadai ka ai ka hapan batai start te baling akran ni kita bat baling ong ta kalong kum ni PUE hakini gisngi ki jing circulate po social media ta ki jingle ki balong i segment ki balong i klam akor te haba piyang haran san pajba bat haba phile kinu ki ba ki pajba QE ngan syukran hang ni kalong don ki bas ngau yahap don ki bom sau yahap don ki ba ngau tenat don ki bom sau tenat don ki ba it don ki ba isi don ki ba yaro ba don ki ba kento te haba phila kloi ban yang haran san pajba a public platform lada pimpat long ready ban accept ya ki jing kento bat ki jing yaro pikwa bagi pajba kin yaro ye pi lane kin ai ka positive comments le ki ai ki bolong positive te klampep ki pajba kin ai ka jing yaro pen i po rensan pajba ki ring video namar kamdon kanu ka restriction don ong ba umsya ban ring video lara kadon ka restriction ba ong umsya ban ring video kamut ba ban upload ki rensan social media la hiru ban upload namar bali kin don ki restriction Henry namar ba umdon kanu ka restriction kamut ba kalong freedom te sasisin ngakwa ban kentu hang ne kalong rapim pat long kloi ban pediang ya ki bakum kita kabha ba pinum pat mi apo rensan pajba kata kalong ka baklia namar ba pinum la ban te lakam bat pim don hok hiru ban khang ya ki we namar ba pikwa hi ban mi apo rensan pajba kamut ba pikwa ban long popular te ba pikwa ban long popular kasyong api pirai ban jit ka popularity in a positive way pirai ban jit popularity in a negative way kata kadai bangi hapan perkhat bah namar ba let's say ba pinya le phareng hapori khasi tang duna ki bayro ki babun kindai bakentho namar pilatip hipori khasi wat ka license lani ka NOC lani ban syak ya kita ki pon industri kemboong mo tin phareng lani kita ki karkhana sna film dakai kombalong syakiri phareng kombalong sapu USA ngimpat don tipin ya tenang ya ka meklaya lani ka rikasi kom hapo Amerika lani kom hapo USA te yo pi babe te namar kata haswa bangan penkut ka ai ka banga kwa ban pha ka message lani ka khubar sya ki khun samla sya ki long kmi ki long kpa hang ne po jat menru kalong ba ka badon kam hadu kata-kata kalong bangin perkhat asin namar kumbangan su ai example hang ne kalong lada manga mentang dei unong dido bat ngakwa bagi briu kin yaro ya kadukan jonga ya kadok ke jonga penban ngadi da kadok ke badon kesan ke ba dok puut baro kin ya kendok bat baro kin ya kenok bat haba ngalehi bat ngadihi da kadok puut da kadok kepala boy kesan te komnongan kemi lenti ya ka positive comments na ki wei ban ong ba kadukan jong ba PS kalong ka bebes haba ngala dilupai kadok puut ya kadok bala boy kesan te ka ai kejing yo nong jong kalong bai tang kejing syak kentho bat kejing syak keno ba kadukan jong ba PS kadai kadukan ka ba boy kesan bat kadukan badi dok puut de hang ni yang ngej scam ba kandai ka nuksa kandai ka jing hikai ya ki khun samlang jong ka jat benriu ba ngin perkhat asin haswa bangin ringko hakano kono ka liang hakano kono ka bentah ku blai sibun ngin sa kendupat agwe ka pot